Season 4 lembaga ni ka video khot ngawer bat yang sabai pi ki long kmi ki long pa ki khun samla shram kan thei hang ne po ga bri nyau trap hakani kapor ngashi mi kani kalat kum ka wei na ki jing pathai shaki pat ba no song snom ngashi mi kani kalat kum ka wei banwan ra kalat jing tip shaki pat ba no song snom ngashi mi kani kalat kum ka wei na kilat ban pen kendit ben riu bat ban kersiu thia ru ka ju kapor ya ki pat ba no song snom habang keren hang ni ya kita tin pat ba no song ka bamut ki pat ba jong ki snong roper ki pat ba ki besong haki raj roper ki pat ba besong haki hima roper ba ngin hab ban long husier bat pikir ya kani ka benta katkum ka RTI ka ba ngalap sibun ki AKA dei banga syukran mo ka ngadon la ka jong ka file ka banga labu atas tik tangi ki badai bat ki RTI bata ngalap sibun ki jing le butu bat sibun ki jing penjot ya ki riraj ya ki hima ya ki snong ki thau lengba ki khwan spa ki khwan mentoi ki lalot spa ngila ban ong bat ki bakum kini ngisno ban ong ba ngidon kam barat dingkhong hang ne poki imlang ka salang bat nganut ban kren hang ne kalong ba kapakum kani ka kam kadai ka jing don kti nadu ki he ki han ngila ban ong bet bet nadu nang te na po sekretariat hadu kini ki briu ki badeng kerteng bat ki ba sim kerteng hagi por ki mensuang yo snau kha kha ya kita ki benemi system bat menta ngimtip ki don kti ni em kita ki briu ki banabar tang ba ka ai ka bangilap kalong ba kadai hi do uprakasi jongi ubamut ban ngutli bat ban penjot ya kari ki jongi ngasos nai ya ki katu kat ni teli ki snong ki ba ngi sakhi lengba ka RTI ka ba hapok ka snong ka jongki ki yo jing tip tang komba sanpho tingka kador habaki di ya ki jaka ki puta syaka sorkar henry indalalap lengba ki RTI kalong ba duna ya ka aspa ya ka laispa ya ka sanspa tingka si square feet kador pat kaba ka government kasiu sya kibriu tangba kabalingo pat kalong ba siu sya kita ki briu henry kabalingo pat kalong ba siu sya kita ki pat ba no snong lani ngila banong kita ki khun hajar jong ki raj ki khun hajar jong ki hima ki khun hajar jong ki snong henry kisiu penban ha ki riu shimet ha ka ba ha ka kerteng jong kita ki agent ha ka kerteng jong kita ki agent namar katkum ki RTI ki bangilap kalong ba don katukat ni ngakren ni kene kelum lang habro ka we gari khasi bat ka don ka jing thmu jong ka sarkar ban wat jaka mentah keleng ki jaka nadu ki new shalong nadu ki ul shalong nadu ki barok ki man ki jaka khamta mangni poka bri nyau trap ka jongi mo tiki don ki shnong ki don ki raj ki don ki hima ki badi jaka saka sarkar kabasyo lingo bala da ki nong elam shnong ki ladai ki ban nang la start ki bala don ni ka jing tip ki bala don ni ka jingla ban ki kli hajaka bakin di direct ya ka jaka saka sarkar ka raj lani da ka shnong lani da ka hima saka sarkar kapamut ba ka ai ka bami nang tu ka dei ka jing yo nong jong ki khun ki hajar namar ba ki ladu ya ka tu ka jaka ka puta ban syong ban sa lani ban rep ban riang penban ki di haki riu shimet bat kini ki riu shimet ki kamel di bagi dei ki agent kilong agent penban maki nam ta ka shnong kilong agent penban maki nam ta ka raj kilong agent penban maki nam ta ka hima balai don kam agent bandi ka jakaraj balai don kam agent mandi jaka hima bandi jaka shnong balai don urang ba shnong balai don kisim raj balai don kisim haki hima bahap ban yat leng badi ki agent namar ka RTI ka bangalap kalong kador syaki pajba ki khun ki hajar jong ka raj jong ka hima jong ka shnong ki wanya thu ha kador san photingka hapo dorbar katba haka RTI pat kapau laispa sauspa sanspa tingka si square feet kapamut haka shnong lani haki raja ki hima ki wania thu tang san riu krur katba ha utau agent bade
lengba utau ejen bade ka sarkar ka siu pisa sanphon rupo kurur sanphon rupo kurur ka ai kane ni haban kali balai urang ba sinong balai kis imraj balai kis im hima lani ki sordaraj ki hap bandon kam kita ki ejen balai la tapim don kam ejen kamut ba phim yo bam su ila dia hangning is thu ba ka ejen lani kertang ejen ka dei tang ka nam rei ka dei ka jingya bamlang hi kitu kis imraj ki sordaraj ki im hima ki rang ba sinong habadi jaka syaka sorkar kedai ke jingya bamlang bam klub maki rengkat bat ki he ki han ki bangila ban ong ki badon hang tepo sekretariat hanrei don kam jing sha ya kita ki ejan bat ka dei teng teng ka ba ibit ban yu i lei ba ki ejan ki bomdei tang ukun hajar jong ka sinong ki thau bomdei tang udkhot jong ka nong song sinong lani jong ka takarai lani jong ka taka hima teng teng ulalek submit ya ka jing terwa ka proposal sa ka sarkar ban ong ngadon kan ni ka jaka la ka dei sipau arpau laipau saupau sanpau akar ban ai pi ka sarkar ban ai pi ka sarkar ha kan ni ka dor kia terwahi bat ki bat terwa dei da ki rang ba snong dei da kis imrat ki sordaraj dan ni kis im hima terwa da kita ki ejan namar kata sengap hai kan ya ka ai ka bangakwa ban kentu ya ki pat ba nong snong habadon kanu kanu ka jing terwa ya ka khendau ka siap jong ka briu nyau trap la dei na kanu kanu ka right dei na kanu kanu ka it ka hima dei na kanu kanu ka snong la ka dei hi ka public property sabha kom ki khun ki hajar nong snong na ka tu ka snong la ne na ka tu ka right na ka tu ka hima long ki ba pikir bu jing kli ya ki nong yalam ki jong pi ba pd direct sa ka sarkar ne pi di lang bagi ejen namar la lagi di lang bagi ejen kamut ya pi wan ya thu sporting ka kat ba maki pat kila da ya bam prapo kandai voting ka pramaki kadai tang ka jing blackmail ya pi ki pat ba nong snong bat la da philap apo ki raj ki it ki hima ki snong ki thawi jong pi ki bokom ki ne sabhawat nom ailat de leiro hawat ngi persya ya kan ni jing di jaka than shakinu kinu ki department la ni nu ki authority namar ba kan kata ya ka khendau ka siap ya ka hok long trai jong ki khun ki hajar le se jakap kin yo ban rap ban riang ki jakap kin yo ban snayeng snasem ki la du no den rei compare ki don ki khap pade ba ngimla ban laj na kata ngimla ban care namar le se lengba ki jing ai jaka saka sarkar sakinu kinu ki authority la ni skinu kinu company le se kadai namta ka interest jong ipat ba no sosnong tiki bakom kita ngimla ban lat dan ngimla ban ker te henrei wat ailat pat ba kita ki nong yalam la ni nong snisar nadu ki snong ki right ki hima ba kin yo ban sim kabu da kan ni kalenti pade ban penon kam da kita ki ejen ban dia ka khendau ka siap ka public properties ka jonga ka jongpi sya ka sarkar nama bam ka dei nadu na po sekretariat kentup ya ki nong yalam ka bamut ki rang ba snong ki sordaraj ki sim raj ki sim hima bat kumju utau ejen bat bapli ejen le jingsha teng teng udai tang ulang kenya jong kita namar kata ladap hilap ki ejen ki bawan terwa ya ka khendau ka siap jong ki it ki hima jong ki snong ki jonga ki jong pi ngidei ban be mardore ki bakum kita bat ngimdei ban ailat sundon ki bakum kita hapok ki snong ki tau dei kini ki kruin bamdu ya ka ri bekejat penriu ngangat ba kani kan long ka message kan long ka khubor nang ni sekmat but dei bang asu batai start lan mas grand start ka don ka RTI hang ni tamba ngam kwa ban disclose ngam kwa ban penpau perthai ya ki kerteng jong ki raj ki hima ki snong kwa ban kedau personal yeno hanrei ngakwa ban kersiu thi hang ni ya ki pat ba ki khun ki hajar nong song snong hang ne po ka bri nyau trap ban yada ya ka hok long trai bat ban tepru ban om sayu roj ka hok jonga bat jong pi kublai sibun